si kum kam marthang isubun kam ban khuslai gi eiru utra ong latep kita gi eiru lalau jisu ong tolong ke jingbam tolong ke bam ngani ka pliang junga kalalong kani pa kanang perkat ban pen kre ya kita gi na ka bantau jisu kam ken kordor om kata ka ba pen kre bam ya maru jisu mde belalot buskwa bam bet bagi brio kin chupun kre ban chubun kam na ka banta jo re ukwa ni wan shagan ga perthai bo nyo ban kren bo nyo ban hikai bo nyo ban klio ya ka tien ke jong o rakwa ya bagi brio kin snap ya ka tien ke jong kata ka dei ka try ukwa ka Mary ka le ya kata bo jisu yo ban klio ya ka tien ke jong yo ban the no ya kata ka do no jong ha ka Mary ha ka ni ka porpat sa sisien idap syara ke jisu ngo yu blai ba sa sisien pat yo ban ya kren wiang bat pi ka ni step ka ba menta leng ba ka ni kubor step ya ka bangi joan ra na ka sngi syaga sngi ba ka ni ka sngi ka long ka sngi ka ba try kwa ban kren ya pi ba ukwa ban hikai ya pi ba ngai ngo yu blai hikai ya nga kam tang yo ro ban hikai ya pi ha ka ni ka sngi ka ba menta manganget ka priang subhai fi wei pui baro syara ke channel jong ka potnet bangla ai kublai fi ro wei baro haga kerteng ke tiang tam ke badan bor tam ke jong try unang pen jengi Jesus Christ kwa banong fi ni ke sngi kan mau ni ke wei jisu u iet palat ye pi ta ni ke por mentang kwa ban ye kren yang ni ke subject na ke tin ke jong blai ke bangila ban shem naga gospel Lukas ke nong ke spo ke ni khot balai pu pra ter ke subject ani ke ong jisu u le jingo ya ga Martha bat ka Mary ke Bible ke tu ti haba kila nang ilet jinglet ulurung ha kawai ke nongrit bat kawai ke brio ka bakerteng ka Martha kala pediang snobha ya u shaying jongka ngi hang ni ke ka Martha ka pediang snobha ya u jisu shaka ying jongka u jisu poi shaka ta ka kshnong ka bakerteng ka Bethany badeng ta ba la pediang snobha dagani ka brio ka bakerteng ka Martha shaka ying jongka ka Bible ka ong kumnoda kala danru kapara kabakerteng ka Mary kabala shongru hagi kichat utrai but kabala shashkor ia kaktin jong ngastuna ni lapriang sobha daga Martha Henry kadai ka para jongka kabakerteng ka Mary kabala shong hagi kichat ki jong trai but kala shashkor ia kaktin ka jong utrai Pagka Bible ka ong Henry ka Martha kala kuslay sipang bon ki jingkam te kalawan ha bakala ong kutray mem kmi baka para jonga kala no yanga ban sutray jingtray marway to ong haka na markata baka nyarap lem yanga Henry try ule to bol ong haka ko Martha pakuslay bat papinistam sat ilde sipang bon ki eru Retang ka way ka badon kam ka Mary kala jit ya kata ka benta ka babha ya ka ba anom rong no naka ni yang ni kani ka ktien ka jong blai ka long ka ba sultanat ka long ka ba sultiang ka long ka ba yo jingmut rishibun leng ba kani ka jingja ha ka ba jisu urong ha ka da ying para ba urong kani ka ying lap yang sngoba da ka Martha Henry ka bala sngapat ya ka ktien ka jong try ka bala shong ki jat jong try kani ka para jong ka Mary but namar ba ka siyong kumta, ka Martha ka sngobishni, tadeng ta ka ujor siya u Jisu, balay ba makaru kamwan banyarap, ban trajing lang bat ka. Daw Jisu la jubab hang ni, ong Martha wong, uda mention arsin, uda ban arsin ban ong Martha, pakuslay. Bat ba papensitam sat ildi, siya pangbun ki ay ru. Andray uda yaro, Jisu de ro ika Mary uda ong. Dari tang kawai ka badon kam ka Mary kalajit ya kata ka banta ka babha ya ka ba nomrong no naka. Fiu Jisu kan mau ni kawai day uba angnot baki briu kin penbiang ya kata ka bam ka di yu. Ne uba kwa baki briu kin penkre tang ya kata ka bakin jado ladang puli ya ka jinglong ka jong Jisu ladang puli hang ni ngayu baka ni ka pen kre jingbam te ya Jisu but
kam dan por ban sngap yau Jisu. Lada nga perkat kendiat hagani kapor nga ken mau ba u Jisu u ong yagini kikintien bom tang do kupuhi ba u bre u im. Henry da kaktien baro kabami na kisintur jang u. Fi u Jisu ulong least bordered ni u Jisu umda pelajing mutan ya kata kabam kabakin jado. Kaya ka ba u Jisu kam sungubha, kam day ha kabam ka di, ray u kam sungubha, iya kita, kibas ngap, iya kaktiin ka jang u, na maruang, bom tang do kupu ba uriunim. Ray da kaktiin baro kabami nagsintur jang blay. But ka Mary, kalale, iya kata, kaklam perkat, iya kata kabam ka bagan jado, hindi kala siyang hakikjat jang try, but kala ngap, iya kaktiin ka jang try. But daying ta na marbakas ngap, kayo shibon ki ay. Ngamtip kat nupor, henry kalasyong hakikjat jong try, baru try, uli ekren, bat ka Mary, bat day hagani ka jingkren, maka Mary ka sngok to shy, ka syempang, bau Jisu uday way. Bat kani kalong ka jikay, ladang isyong hakikjat jong try, pitip kay ka badya, ka Mary, kayo iya ka jing shy. Balada mga ban mapiru ni isyong hakikjat jong try, niyo iya ka jing shy, kay kita ka jing shy. Kajing syai kalong bangi sunguk to yaw ta o balong kajing syai. Ni sunguk to yaw Jisu bau dew ay. Ladang ngingim syong, nginam syempang o Jisu o dew ay. Lesi ngila banong ba o day tang way ni tiki reuniam. Lesi ngila banong o day way na kitiki prophet. Kumba kisenran mo. Habau Jisu laklite uong. Kibriw ki ong ayu syapang jonga. Bakinang man batay. Ya ka baki beriu ki ong sipang jong Jisu. Langi puli kan ni kapor na Matius long bakat reung iyang ni. Dan ki baong yu Jisu ba u uday u Jeremiah. Dan ki baong ba uday u Elijah. Dan ki baong ru ba uday u Yohanes ng Pembaptis. Dan ki baong ru ba uday way na kita ki prophet. Fi kisyu asngaw ya ka baki beriu ki ong sipang u Jisu. Badayang ta u Jisu kali marmet iki uong baru keli kum ni uang pipat piong ngadai way. Badeng ta jenang kak kimla ban juba. Tadeng ta uday u Petros uba yang bat uba juba ban ong melong Chris ukon jang ublay uba im. Fi kasimpor ki ban batay na kasimpor ki ban snow to kaday gani kaway. Ki don bat utray tang bakim don por ban ngap na utray. Hoi kia bun kam bat utray, haga ba lech shani shatay, haga ba mo banya bot lang yu utray, tang ba snow si hang ni ngiu i bakisan ran kim don por ban ngap na utray. Kim syempang ru ya ka ka ba utray hikay, pinapit bon na kita ki jikay ka ba Jisu hikay, kisan ran kisyo ang lengo kim snow to. Ya ka ba Jisu uhikay, ya ka ba Jisu ukren. Balay kalong kumta ka daw kalong, bagini kisenran imat i kumbakim don por, ban syashkor baha, ban sengap baha, ya ka ba utray ukren. Badayin ka daw kim itu ya Jisu ba udayu ay. Tadayin ta kim itu, marba kim don por, ho kia bot utray, no kim don por, ban sengap na utray. Lesi kalong kum ka Martha, kanay maka kapapadiang yu Jisu nrek amdan por, man sngap naw Jisu. Ngilap padiang yu Jisu haga doonot ka jongi, ribun sin pat ngimdan por, man sngap ya kaktin ka jong try. Ngibun kam na kabanta jong u. Kan mau kanay kaway u Jisu umdas ngobhatan bangin bon kam tan na kabanta jong u. Nray ka ba usngobha kalong bangin syashkor ba, biang pa biang, bin pa bin, ya kaktin ka jong u. Barangay manamar baka Martha klam snap ya kaktin ka jong try. Hoy ka pediang yu try, le ka klem itu ba ya u Jisu. Ka klem itu ru balay ba u Jisu uwan siya gani ka pertay. Ka klem itu ru ba u Jisu uday way. Bar ka ka mission ka jong u. Bar ka klem sung tu ru. Ya kita ki baro ka ba u Jisu. Ulale bat ya ka ba udang dan banle. Henry Mary kalayo ia kata ka bakodor tam. Namar haba ka syong ban snap ya kaktin utray. Namudur ba u Jisu uong komunite Mary. Paktip balay bangawan siya pertay.
Patip ngade uai. Patip ya ka mission ke jonga. Patip ngade uai. Ban le na ka banta jong pa. Badeng ta ujisu nganget ubatay lut bin pa bin detail by detail. Nadu kumno bawan na banang siniskandaw. Bat balay bawan siniskandaw. Bat uya thuru bawday ma bu ulong utaw nong panim. Bat uya thuru kumno ite ya ka Mary. Bat kumno it ya ka ni ka perthay. Bawday ya thuru bawan siniskandaw perthay tang gaway pagkata kalong bon siya ya ka jingyap hagading pana. Uya thuru ya ka ay kaban sadya ya ka ban sa kemiu ya ka ban sa penstamiu bat ya ka ban sa sanar pnayu uladap ya thuru nganget baun sayap bauladap ya thuru baun sa mipat hagasngi ka balay bau nganget bau jisu ladap ya thu balay ba usya ya ladi hakata kading pna bat kumno ba kata kasnam jong u kasat ya ka pop jong ka perthai kumno ba uday tang ma u balong uta unong penim Baday na takadaw baka Mary kala snap kala suktu ba ngay ihang ni bapleng hagading pna anda habala kem ya u Jisu nantang ka Mary ka kami u Jisu kaniga Mary bat kumjuru u Yohanes tang langut kibadan hakachat jong gading pna haga saw kasien haga ka por jong ga ching haga ka por jong ga jing syak kentat haga ka por jong ga jing ele haga ka por jong ga jing snow marway kadai tangga kami ke jong Jisu kanega Mary bat kumju u Yohanes ubalong utaw senran jong Jisu bagadai ka Mary ru kaba let mare nengkong ru shalom jingtap ka ban ong PM kani ka Mary na marba kala snap te tadeng ta am ka sungu thulut igi ki baro ka itu kamba yu try ka itu siya ba uday unong penem ka itu ba uday kun jong ubriu uday ru kun jong ublay kada itu ba kada snuk to ya kata ka mission but ya kata ka bor ka jong u Jisu tadeng ta ka klem shimla nado habala kem yu Jisu haba u Jisu udah na kading pra kam shimla no yu Jisu Manda habala ra mau la yap Jisu kading pna ra itu kamet ke jong ki de bot na din man pe hangno bala bu ya kamet ke jong u pat kum taru banwan wat yu Jisu hagas ngi neng kong jong katayo banwan neng kong shalom jingtap kadek ne ken Mary pandai ta kwa banong ifi bala ngi sha skor bai ka tin ke jong trai ngi so tho bau Jisu uday u tadeng tangi so tho ukwa ayuru nangi deheng tangi sung thu ba Jisu u koridor hado khatno deheng tangi sung thu ye ka jingit ke jong deheng tangi I thu ba te u ndai kum kita kisenran kim shia bot ndai kim te bi eru am kim banai eru am alo Jisu ong iki ban hidwai ru ki othia ban ba kita ki wei li kim yadan hiru haga perget semene haga por ka ba Jisu udaling Haga bau Jisu la kelap lendang haga taka jingling ka bau habandi ya kata ka kuri ka baktang ano badan tanggi la ingot kita giwe amtep syagi dan kimdan ru haga taka jaka kibut eu Jisu tang ba kimdan hajan jong Jisu le si kum kam marthang isubun kam ban khuslai yagi ru utrang latep kita ki ru lalu Jisu ong tolong ka jingbam tolong ka ba mang ni ka pliang junga ka lalong Kani pa kanang perkat ban penkre ya kita ki na kabantau Jisu. Jisu kam ken koridor. Om kata kaba penkre bam ya u. Maru Jisu mde belalot buskwa bam bet bagi brio. Kin penkre ban subun kam na kabanta jo re ukwa ni wan shagani ka perthai bonyo ban kren bonyo ban hikai bonyo ban plio. Ya kata kaktien ke jong u. Bodrakwa bagi brio kin snap ya kaktien ke jong u. Kata kadai ka try ukwa ka Mary ka le ya kata bo Jisu yo ban phliu ya ka tin ka ju yo ban the no ya kata ka do no jong u ha ka Mary padeng ta anda haba ka Mary ka snap deng ta ka yo ya kata ka tin ka jong try bo Jisu ong ndan wei bla ban rong no ya ka ba ka Mary ka la yo ta kadai ka tang ka ban ong ifi ni ka sngi
habang la pediang utrai nai perkat tan shibun ki eke na ka benta utrai lada ule daladir ulahi ring ta wong bom tang duk pu bo briu umna kan ya kata ka bam ke di tak dau wong wat gitu ki briu ta wong ba wat ki kuslai la ka jingim ya ka fin bam ya fin di ne ka met ke jong fi ka fin kup ong ki tam dan kam man kuslai tading ta bo pha ikisran ke jong ban le ya lap rong wat ra ke rong wat ra kata ka pla ka ba ra pisal ne ka jan ke jong pi wat ra ong kilet bi tong la tip na kilet ka le Ban da baki lawan pai kita ai ke report ka bas sa sisien pat upa biang ye ki ban lek biang wong ha men ha ka tu mengapa ye pi ha tu fila kerdo ni kisran ki ong try misim la kerdo ru tagade kata utrai utip ya ka ke bangin bam utip ya ka ke bangin pong utip ya ke jingdon kam ke jongi ne ka ba kam don kam ka long utrai kwa ban pliu ya ka tien ke jongu ha ga don ke jongi Tading ta ngim day ban bun kam tan kum kam Martha Henry bangin long kum ke Mary kabas ngap bat kabas shashkor ya kaktin ka jong utrai bat bangin pediang ya kaktin utrai download ya kaktin ka jong ba ai bangin pediang ya kaktin bangin dap da kaktin tading ta ko aban ong fi ni kasngi ha bangin don ni kaktin ni don ya ka jing im tading ta wanong bun kam tan na ka banta kita ki aka na ka banta utrai utrai la tipi ya la ka jong ka kam utrai la tipi man pen bit man pen biang tading ta nam ta jong ta ka kam ju ngim dan kam man ku slide tan la ne banginum yo thia yo dem mo mun ki bri ki pertat palat ka kam ka jong blai hadu ba teng teng nang shu te ban thia ban dem man bam ban di utrai la tipi man pen biang la ka jong ka kam ka kam ram ka jungi ka lo man shu shash kor be ya ka tin ka jo ngai try ka khu fi ka ni ka por ka ba man ta ngai Ngim dan kam man kuslai tan shibun ki aka. Mo bangin shibun kam tan agita ki aka. Ba bangin kuslai tan nakabanta shibun ki aka nakabanta utrai. Tadi ta utrai la tip hi la ka jong kabanta la tip hi la ka jong ka kam. Ling ta kwa banong ifi. Kaya bangi di ban kuslai ka long ta kata. Idan por em nakabanta utrai. Ini dua ini ke por ka banta. Try ni ka por nga ai ngo eme. Mga yo ban kren yang ni kaktin ke jong me try haga ni kapor ka bamenta ba me kta ingi ku try do man sim bakot itip kapor ka bangi em gadi kapor ka bastat teng teng im dan por ban ai por ki me try ya ka men kren hangi ri try no mta kasngi ai bor yangi bangin ang la ko konra ban ai ya kapor ke jongi ban shong ki kijat jome ban snap try ya me markat menginang snap katangin ang itu ya me Kad may nang sngap katangin ng siyempang jong me. Ngi ito ka bor ka jong me ka jing kraw ka jong me ka jing la ka jong me. But habang ngi snap na may ngisung turo ka plan ka jong me. Nagabanta ka jing im ka jong i. But ka plan ka jong me ko try nagabanta. Kiyay baro ablay. Ay bor ko kanat manginang la ban snap ya kaktin. Tang ban syup diang ya me try. Henry ban snap ro ya kaktin. Ka jong me hagan ni ka podan shibun ki bakuslai namta shibun ki ege ka jigim akrani kita baro kin ja kin damno finam sungok kuslai ya kita ki aka shipang bun kita ki aka enray fin kuslai tang le gawai ngasya skor si shan em ya ka tin ki jong try kadwai man ai bor ni kun ki jong me try ai bor bakin shong ki jat jong me bakin sungok tu bakin sha skor ya ka tin ki jong me bakin shempang bakin long ki badap da ka tin Padom sim. Adwa yang kerkui fi kong, adwa yang kerkui fi ba ni kapor. Finang la ban itu, but ya itu shu. Kam jeliu, but kam jeliu shu. Ya u Jesus Christ. Adwa yang kerkui fi keteng Jesus. Amen. Amen. Tuan yang kerkui fi in sekindo pat la shay kesngi ka wai pat ka kubor step. Beli jeng sok long rekat bat fi. Beli tak ke buram ju. Amen.